Jan haman lagi tanya ka jing sniu surok ke diga wei ni ke jing ke bagi pai ba ke jumat bha bat ke ni ke juan ra ru ya ke jing pesniu dur ya ke imlang salang bat ke jing sertok ki pai ba ki bede yat na ke ni ke surok bat ke jing sertok jong ki pai ba ki bede yat na ke ni ke surok ke basniu bat khoru khoram ke bala ban long da ke jing bomyo ya ki skem shina surok ke wei ni ki surok ke bakta bha ya ki pai ba ke diga surok ke ban lech ke shnong lum ka hari boy district ha ke bagi dekhot jong ke seng HYC nong po circle kilalej ban khmi ya ke nek surok hadin makilayo ya ke jing ujor na ginong ilam shnong ke dikathan bat kum juru na ki pai ba ke dikathan ki ba kentup mi ki saw tili ki shnong ke shnong lum ka ke shnong rendhi ke shnong saw nolhi ke shnong mauthlen bat ke shnong solai kini ki shnong ki jengai tang khendiat kilometer na sor nong po bat na ke shnong marangar ke tang kum saw kilometer ye ha bayakran baru ba ronat lengdo obde orang basunong jong sunong lumka ulong basunong lumka kala dei go wein gisnong gi barim tam hapo kumsning constituency kepala pelat ya ga chispa san pos nem tam bat kajing stotok ha kale kiwan kepada gi pos nem bat kajing bomyo ya kajing erap ban penyo ya ke surok ke babha kala pen kala ya kajing mut jing perkhat jong ginong yalam bat ban penbek ya ki ba kathan ban nom let tha virtue ha kene election MLA arajar arpulai lada om dan kajing penmang ban chana ya kene surok Nagaliang jengit khot keseng haka jingilam jong somla Tony Shilla ubdiu General Secretary ke HYC Nongpo Circle nang tau somla Mission Tron ubdiu Vice President jong Nongpo Circle haka jingin lang jong kiwi khot nagane keseng habai keren hagane kesengi gila penpau bagane kejing pomdon surok hagane kethany lai isai kedar bahadu katno kejing jenjar jong ipai ba nonglet nongwan khamtam hagi banai liur HYC ya kejing simkhia kejung pi wan balon yurep ya kene surok kejing kejung kini gelong kawin ke senong ke bala rim tam apa ke muslim konsensi ada pada cispa san prosnem te kesurok kelong kumni te ngilong ki basadin baru keliang nomor kesurok kamlong ke ba biang na ke banta bangkit iki norbam ki tiar ki bangi le man ibi sekin po ta terter te na keliang jungi kum ke senong ni kentu sya ka office piludi bat wemle banya ban kloilem nak benta kani surok kajungi nomor daslap ke ba yang ban kiu sensation nya ban subu gi kali hang te po snong sam di te nak turu ya ki seng phalang ban trelem ban ni snong nang ban wanra ya kajing job nak benta snong kajungi kani surok ni layo nak skim BRGF house nem arajar kan riu kan new por ba long mel ba doktor selection do te hadin kata apa press trios ne arajar po ila kerpat di MLA baru ba Jason sakui molong ila la ban repair melum mala ban yo ban khamba khendiat na benta kening surok senong kejumi hadin mulai repair kening surok mina kaliang san senong rendhi lumka musanudhi bat ka solait ngela persyang ban lingmi office ke jungu baru kular ban penyo aswa ke election te nakaliang di kot isla ngela la ban pendap nakaliang ke office te ke syong MLA ba on state ya kini ka kam liang ki kini gisan sinong ngela persyang ban ikren lada imyo kani ke surok apo ng election ngilamut ban sange wat ban tebut ya ka election arajar pulai jadin bengilayo ya kajing ujor khamtam lagi paiba nong song snong jong kine kithan ki bakan thop ya san thali kisnong halor kajing julor kajing jot rathai jong kan ka surak te menta ka step ngilayo ban wan sakhi na kaliang kaseng rengkat batu rangba snong ban borom jong ka snong lumka te kumbangi yo hi kumbangi wan yu kejat hakane ka por ka menta ngilap dala ki jong ki khmat ni sakhi ba ka surok kalong sisa ka belajot rathai hadu kata-kata kane ka surok ka basdang nadu nang tai na napo haban keu ka surok kalong ka keu tenrei ka thliu ka saar bat kumta terter bat lada kane ka surok kalong hakane ka rokom ki paiba nong song jong kane ka than kinmat ya ka jing ka bakrau khamtam laradon ki bapang ki basitom laradon ki ba jia kumne kumtai ka mut ki hap ban mat ya ka jing jinjar na marbeli ba kimla man pen kiu kali juki nang tai na po sadu salah snong gi hap ino kali siteng lenti te kane kan kata sibun ya ka songsuk songsaing kan kata sibun ya upai ba bobon balang amar kumbangi tip hi ba kane ka surok ladangi nadu namarngar hadu dangi pois nong hane jaka kadon kumbasau kilometer ye telada
100 kilometer lada ka surok ngin che yat kumne kan long sisa ka jingjar ya upai ba mat ka long ru kai ki ka ba ngi kum na kaliang ka seng ngidap da ka jing sosi ha ka ba sispa san post nem ka snong lum ka kala dap hanre kempat yo ya ka surok ka ba hadu kini kisngi nakapor syakapor na ka wei snem cha wei snem ngiyo ikinong mikmat ba fer hoi le se kila tre malumala henry hadu mata kempat la ban yo ya surok ba namar ngitip hi ba ka surok kali ubudlum jong kayo ka kot udi ubudlum uba ban yarap ya ki paiba nong snong habadan kam khamtam lingi hagi nong kendong kidon kinong rap ke ba penkit ya ki mar ki mata jong ki sok ki pai jong ki selayo lahat te henry lada ka surok kalong hakane ka rukom kanong sisa ka ba kta ya ka snong kathau te nakaliang jong ka seng ngisngo ban kentu khamtam ya ki nong mikmat jong kane kathan jong ka umsning ka tulsi ba phinya sim mardor ba phinya le ka badan kam kanang ba upai ba unamat jenge kumbang itip kumbang along mane ba kane ka snong alum ka kala de kade ka snong ka bala rim ha hapo kane ka umsning ka tulsi ka badan palat ka sispa san posnem te henry ha bagi pek pat ya kane ka surok i kumba kane ka snong kadang tang kumba arlai snem mar kalong ru ka igi ka basmu phala la ban ong ba balai umla ban sna la ne balai umla ban penyo ya surok babha balai la ban sna ya ka passenger seat mentah dari balai per umla ban sna no ya kane ka surok kumta ngi don kam choi ka surok ngi sadon kam ya kita ki barokhoi te kumta na kaliang ka seng ni ai ya ka ti kamon ka ti kadiang syakine ki santli ki snong balada ki don kam hakano kono ko por ngi la long ki baridi ngin mi syakmat bat kumba urang ba snong jogelum ka uang balada kane ka surok kamla ban urang hapo kane hachwa ka election kila ban boycott ya election ngi ngin rangkat bat ki kirang ba snong jong kini ki santli ki snong ngi ru na kaliang jongi ngin wan ban mi syakmat ban ya rangkat bat ki la kalong hakano kono por te shwa bangin pankut ngi so ban na kaliang jongi ka sing ngi so ban kentu ya ki tanat badai pej bat khamtam ya ki ya unong mikmat jong kane ka than jong kane ka umsning konusi ba unsim khia ka bidai bat kane khnang bo paj ba unom selang la ne unom mat ki jing nak kan ka surok